Uba Ardent Ambassador President ke Voice of the People Party VPP habakan tho ya ka jingpla we pulit ba Gabriel ke yang rai halo ka jingdon ki jirsi bamsap hakatan pulen uloong ba katai ka jingethu kadai tang khyndiat kum ikmun jong lum tha duriau hanre kidang buon kiwei pat ki jirsi bamsap ha kiwei pat kitna trikam ka sarkar habakaran sikilap thai khobor hadien ke jelang plai ba ya ka vision document for Meghalaya jong ka party ha ka khatsan trip rompang ar raja arpulai uba Ardent uloong ba kipot kisar kilas dang pau bat hakani election ban wan de ban aila de VPP ban seilut iki kambam sap hak jalla ingin react ayupat mo kaput kasar kelas dang ban pau ringkau tede halor katakan nongrim kum ka party kum ki nongilam ki badan ka jingkli ngila yo I kini ki ek bakidon hak jalla ka jingi de nomor kata katau ngi sa seng ye kini ka party banเป็นโคดมั้งอยากจะสัญชาติกับขดาร์กับบางงี้องเงินวันไรกับสัญชาติกับขดาร์กับโคดคิดว่าคุมกินนี้คิมได้ตั้งหากไว้กับ department เลเซกเอกับว่าอูพิลาบันอีลิงบาก statement กับจงรีเวย์นี่กี่ pulit officer กับลาบันได้ตั้งอีเพียง just a tips of an iceberg กับว่าหามันในกี่ department กี่บนกี่เอกี่กันรุมกี่กันรำกี่บัชรใครเจนมาร์กตะกราวนี่ขมิลินทีไปกันนี่กันยรับยกิปัจบะหากจลากจุยบักินสโนโตบักินมินจูร์ยากจิงคอดก็จุยบันเป็นโคดยากจลากจุยลิงบักสัญชาติกับขดากับโคดอันนั้นดอนมนุคิเวกิพอลกับปาร์ตี้กิบละบันไอยากจิงสัญชาติขดากับโคดไล่นัก voice of the people party บัดงี้กว่ารู้บันองหักมัดลิงบาจุพีกิลาปะไทยกบอร์บากันได้ไปตั้งกระเซ็งกับทำไมอันนั้นคือเวปัดกิเซงคือบาลบันเป็นโคดยากินีกี่เอคือจิงจาคือไปอิสัยเม็ดบัดคือไปลำเชกเอคือบาสงเชิร์เคสงตรีมยากระดูกระดาร์จงกระจลากระจุยบัดงี้กว่ารู้มันองบัก Voice of the People Party is the only new regional political party in the state มันตอนเด็กเวปัดคือไปบักคิมได้บรรชายลำบักลาคือเวคือลาบันบุจลีตั้งกับยูนิฟอร์มคือเปรียวคือเด็กจู่ringi hang ni ide ka party ka bathamai idon ki briu ki bathamai kar kom prakhat ka bathamai ba ki nongrim ki bas kham te kata ka bang idon ban ong na kalyang jo ka party ka jing nganget ba ka ka ba uni police officer kala long ka jingpan pau ka ju kala long in the open wala ringi ngem dawai ye ru ngathrai kumbangi ju hi ba ka judiciary ko ba kalong ha ka jala ka jingi mok kalapet ye bakum kini kalapet perman ye jinglong jingman hapok ka jala ka jingi bat nagaleng ka jingi hi ngi snow ba kei ke bangi don banong kalong ban pen snow tho ye ki pai ba kini ki jingja kin nang ye ja te kamdon jumut bangin chu dawa na kini ki sarkar ki barim ki belong involve don kam ban ailat ba yengi ngin le ye ka kam andang iwan ka bon ngin ko aban dawa ngin dawa ayu mata kani ka por ka riban panthamai ka sarkar tela ringi ngi dawa ne kini la digi pai ba kim su thu ki pen poi bengi kini saka bor ka jing dawa jingi kan long tang ka formality ngim ko abakani ka sin jam ka bangi ya mata kan de tang ka jing pendep rukom ringi ko aban ling ba kani nginam ong bangin dawa nagani ka sarkar ringin ong yu pai ba ailat ingi bangin sei maran yakini ki jaklia baro om dai tanga police department re ki department ki bobon apok ka chala ka ju kai ke ba nginge kum ka party ke jingi we believe in justice habang nginge ya ka sinshar ka kharar ka ba hok ka ba khoj tingi kwa ba ka jing toket la ne ka jing wat ye gini ki baro kan num dei ka badon liang bat kanu ka bor ka badon ka jala ka ju Maria kani ka kam kat kum ka jing ka phalang ka jing kren ka jong uni officer ka pani ba ka don kata ka connivance mo kata ka khaki vendetta bla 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 tingi su thu ba hang ni le se kan don ka ka ba challendet ka ba shur khai te laringi dei ban yo ya ka jing bishar ka ba hok kanu ka bor ka dei malong ka ba light lut ka ba independent but ka dei ka taru ka ba ngin le lalu pai ba kadi it's just a matter of time satang chiteu arteu kanwan ka sarkar ka pathamai tenga kentu ki pai ba bakim dei ban
bakla what bakla ailat ika VPP ngin pen khoi ikini ki bro ki kandom kram bat ki jing sniu ke balami akan jala ka jing Meghalaya TMC kawan Rashapi ya kan Maikan. Anda ka TMC kan thau sarkar, ka Meghalaya TMC kan penmi lailak teli ki kam hapo kini kisan sinem manuan, berkum juru ban ajing era pisa ka belong syajar dikasih benai, kata khat arjar dikasih sinem, ka barok ki samla ki bampat dan ni ka kam ka jam. Hakane ka ap nyau terek urempang, dan ya ka sap jong pi haki artli ki sentiu bat kersan ya ka Meghalaya TMC. The mismanagement of prominent tourist hubs, along with the lack of connectivity, are badly hurting Meghalaya's tourism industry. Is this the future we want for Meghalaya? It's time to speak up about the issues plaguing Meghalaya's development. Share your suggestions with Modi Ji and become a part of Meghalaya's developmental journey. Give a missed call at 836 000 6060. This 27 February, together, let's empower Meghalaya. Congress's commitment to Meghalaya, a drug-free Meghalaya, strict action against drug peddling, an opening of 50 new de-addiction centers statewide. 5 commitments na kasing Congress na kabinta ka pa